Kublai shajar ngu ya pi ki perlok ba i ki baju pet ya ki video ki jonga. Hakar ke jenmit em ngadon ka wei ka kambangan penpau kepat jong pi. Ya kata ka jing duna hak inuang salang. Kata ka dekum nekin. Uwe pa uwe breu bangayo i hak neki. Shnong ki tau hak neki dong ki jongi em. Ngi pelut kaya ki por ki jongi. Hak balik kuai. Hak balik pet football. But ilitrei balik bela teng tang arsengi belai sengi ke situ yo. But kibabun ki sengi ngi supelut kai no ha ki kam kuai. But ki kam ki bom don jing me. De namar kata kadai hok yang ngi ba kasapen long ba ngin long ki ba kerdu denem kasi tre gede du nrus ngi de ka steyo tenre ngaru aron ka ka business ka bang trem te kino tre jonga kamut bun ki ba pep ban ki ba wan ki pep mar arsengi mar rai sengi haga sitayo ka penlong ka kam ka bang tre ka kam ka bas sti ber ka bas dot namar baduna nong tre palat kane kala warak jing e shisha teng lingala kum ya keren bat ki wei para betre kam mo bong ba tong ine wat nong bela dekhar ine wat nong da ki barjela mar ki la i ko bagini khasi jungi kim sim kia ya ka kambela mo de hebade bukan ke benta ngi iken ba de nakini ki down yo penlong ya kasih jongi kiba duk namar ni shems ngubha hak tagi kam le ngubha mo bar ngim da burom tan ya kam bela teke ega banga ko balong api menta kolong badai ni kidi dau kan ambak sawan ra ke jikerdo ya ke jing duna pisa hakil longging long sem jongi sakawai de ka benta ka bang kwa ban kena piga long ba ngim long ki breu ke banang ban ken show ngim juken show pisa ngi dayo steyo kharsam spa ngi penlut no borok kharsam spa ngi dayo steyo arhajar ngi penlut no borok arhajar denem kibabun kin ya ong hoy atip lada karkum bela kene ha snong jungi em ngi than jungi em lada ngi bela arajar ngi pelur kesan spa ngi sip kesan spa kalong dang la ban support ya ka jington kam ka family ya ka expenditure jo ka family mo tenre la poi ka por ka bastom kun ne mo bastom bahi hasem ngap le wat keliang
Namar bom don pisan la de namar pelut-lut pisa baro. Kata ka de ka jinglong jungi ki khasi. De nga ya jing bon kum nekin. Mo kum urut men ubedas neng lem. Ya ki paradok prasnam mo. Ha jing shisha ha ki sngi jungi ki don chu kita ki jing bela ki ba kia. Mo kum boong ba pu lengkha. Ne ra ki ding ki bahe ki bawan ki ba longa dau jung ka jing jerem jung ka met ka jing kelah telot jung ka met kita desyo kum kita ki kambela mementa tehen rei ki destang ki jing bela ki basting tede ki jing bela ki ba kia te kemud ba de hok man hap trei tang ars ngi singi ka stayo mo namar melasyu namar la jerem kemet ka pat mo hari menta ki jing bela ki basting ki basuk bantrei bro ndriu singi de namar kata ngau pi wat pen sep ka por ka jing bela ka jong pi panlang pisah kan bala ka jing im ubreu ka de banon ka ta ka jing kiu ka development mo ka de banon ka jing kiu ha ka yo ka kot ka de banon ka jing kiu ka jing don jing em jing hasem kata ka de ka wei ke ba don kam namar ba kum nang yusa haju ngilang kum ukna school ken menem way class 4 mentas nem class 5 snem 1 class 6 hawi pat usnem class 7 kadon ke jingkiu kardan em na wisnem wisnem de mangiru kum ki kimi ki pa ki badon jik kli el jong ki khun gidi banton em kata jing kiu ni wisnem de la ta ngi jai tu no bun bangim le trei bani ka ba trei te syuadap dadin bagi khun ki jong ni ki la le sakita ki higher level mo lan lagi higher education mo ngim la syu mekersian ki de marba ngim dot bisa te mbat kaweru ngi siaisa kum kinong bela mbat ngim don kata ka jingki kurdan ba mentang leo ban seng kan ne la syang leo ban seng katai mo kata kolong namar ba ngim long giba smart pasting ka bangi trei ngim pelut bro ndrusngi ka bangi trei bela mbat ondang la trei ru bun ngim juken show ya ka pisa te namar kata yang ini sedang no ngin show ya ka pisa kan kendiat kensoi nan la utai yo kendiat kensoi kemur mana bala mantep yo lese sisin kasih kelab empat malik ba mo malik he de kaweru nai pep tan na ki jing trei tole se don ka po pasustom de kata hot ngi de ban mo ban ham sange ban trei mo hari mostly mana ta yo shu pep lais ngi sau sngi ki jing trei de ke ga bakum kata de ngajing mod ya pi paradok parasnam bah nginde melong ba tristom bat bangin dai ban pensobhaya kita ki kenrat ki ba ai kam ai jam yang ni bat
bagi di menteri pendap ikam ki bala pensiat hangi bat bagi de benlong ki banang ban kunai bat berkensyo ki pisa namarkan wan kapor ke ba hakawi pakawi kalung yang ka don bit kapor wa ka jing ka wan bandon kami ke pisa de lada ngim kensyo ha egin ki khore man liwat ram ban liwat pisa liwat keliang mo kam tamnya ngi ki baduk le umdon ba ai light na kikur kibayi ngasem te tangkat tahi ngaya selok lem pihak kana janmit te kuble sia jarngu ya pi baro ni sekedua hawi pat ke video ke ba ngansa nang pengi kuble sibon